Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Achik National Movement, Ri Bhoi District, kaba la ïalam da u Bah Sumarlang Lyngdoh, Vice President, ha ryngkat u Bah Renald Dkhar, General Secretary, lem bad ki dkhot, mynta ka sngi la leit ban buh ka jingthoh sha office u Deputy Commissioner Ri Bhoi District, kaba long kum ka jingdawa ïa ka bor pynïaid district ka Ri Bhoi District, da kaba ki dei ban shim khia halor ka jingeh kaba la ïai kynduh da ki briew ki shnong khappud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. To, mynta ka sngi 20 tarik, na ka liang ka HNM Ri Bhoi District Unit, ngi la wan buh dorkhas hangne ha office jong u Deputy Commissioner. Tangba ha ka jingshisha ngi mut ban kynduh ïa u DC, tangba u don ba leit shuti, te ngim ïoh ban kynduh ïa u, te ngi la ïakynduh ha i Additional Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, i Kong Balakanti Rani. Te na ka liang ka seng ba ngi la buh ïa ka dorkhas hangne ha DC ka long ba haba ïadei bad ki issue ki mat ha ki border area. Namar kumba long hi mynta ki paidbah nongshong shnong jong ngi kiba sah ha ki khappud, ha kaba mynnin mynne ki dang mih kita ki jingjia. Namar mynshem snem ruh kajuh, ha kine ki sngi ruh kajuh. Hynrei kum ka seng, ngi kyntu sha ka bor jong u Deputy Commissioner ban ïakren sha ka sorkar Meghalaya haba ïadei bad kine ki mat, ba na ka por sha ka por ki paidbah nongshong shnong jong ngi ki shah pyndik ha kite ki border. Namar lada ngi phai sawdong sawkun jong kine ki hima kiba hap hapoh, lada dei ka hima Jirang, Sohiong, Nongspung, Nongkhlaw, nangta ki Raid Marwet, namar ba bun ki shah pyndik ha kiba wan ha kino kino ki kam pynroi na ka liang ka Meghalaya ka theh ïa kite ki skim pynroi ha kite ki border. Te bad ha kajuh ka por ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Meghalaya ki shah pyndik, ki shah tied, ki shah bom, na ki daw ki barit ki baria ba khlem burom shuh kata ka hok long briew man briew hangtei ha ki border. Namar ka sorkar Meghalaya hi bunsien ka ju ïaid shah bad kam ju shim khia, ynda la don kita ki jingjia, kan sah kren. Hynrei ngi kyrmen skhem lyngba kane ka sngi kaba ngi la buh ka memorandum hangne ha office jong u DC ba un shim khia ban ïakren bad ka sorkar, khnang ba kin lait ïa kino kino ki jingeh kita ki paidbah ki nongshong shnong jong ngi kiba sah ha ki border area. Khamtam ba ngi kyntu jur ruh, katkum ka memorandum ba ngi la dep submit mynta ka sngi ba ngi ïakren ba ban khut ïa ki syiem, ki raid, ki hima, ki dorbar shnong ban ïa phylliew jingmut halor ki jingeh jong ki ba kin tip ïa na kaei ka daw ba shait mih kine ki jingjia kiba sngewsih ha kite ki jaka border.